ya ka kamai kaji jong kitrai jela khamtam hagajing don jong kijaka jungo kai perthei kabala long kalat kamai jakpo ya kipat ba kajela khamtam kiba im hakijaka babun kijaka jungo kai perthei dalor kajing don kijaka jungo kai perthei bandang don pat ki an ni polisi ke babiang habai dei bat kalat kamai khamtam habai dei kajing yo rung lajlut jong kikali na ki wei kijela sha kijaka jungo kai perthei ha kijela mikhalaya ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association kabajupan sengau sekitana doper jok sarkar jela banchna ya ki polisi halor kajing yo rung lajlut kikali na ki wei pat kijela halrai kaba shimla urlong hadu mentah hande kasngi ka arpsan terik ujeliu rajar arpsan kelalek bani kendu yau menteri rangba kajela ukon rat sangma banya keren halor kene kajing dawa jongki hadin kajing ya kendu yau menteri rangba presiden joka seng uba rikal jinus doling ula penpau banagal yang jong menteri rangba ula angnut banshna ki an gi bakalan ha kajaka jungo kai perthei bakan long kalat kama ya kitrai jela Batsyan na kaliang jong menteri rangba unsalum ya kejingelang na katana tourism police department lambat kiwei na kaliang jong ni ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ringkat bat kiwi ki asan ki badan hapo jong ka AKMTTA kumukhat no ka ke bangi pelongi pan hapan wan kendu yo chief minister halor ka tu issue baik ke ba ngi ong ba nadu warja apply kumbang ila lek so ka department bari pe ka tourism di minister badan borom jongga tourism pe ngila yo ban ya kendu youtube samtan kalong bangi penpau ya ketuju hi ka issue kalong para ni request ni pan mansna kita policy ha bai dei bat ki tourist spot ki badan apa kazala jungi ban dalong kepala ban khang no ikili ki ba nambar jela bagi num dei ban rungshu tang tourist spot di nakaliang CM ru hak bangi ya shong gumtu ilai kendu umentan di ba simkia hi wong ba kalong masutunat banyak kendu mar persya pi kinong yalam ki pai dei jong AKMTTA bat nakaliang jong CM ula kubur ru ba ya kani kam unum pen slam shu un le kerki no ban khot ya kita department affair badi jong police ki department jong law ki badi jong tourism un shu ban shong lengkat na bat ki ban state no ini kam hak bai dei kini ki jing dawang jong tu pilas batong sohun ru 4 sohun nong ban asis pa 4% rei ngi suyo hi sudon hi ta jeng kemen kunu kumpa saupo 1% ka don hi jeng kemen na kaliang ka bangi yo bai kendu yo chief minister mentan ti let's say kala ban ulong kani ka mat jing dawa jungi ka bangi la dawa na du arja apply kumpa tu bangala pan pau cha pi kabut pa let's say kan chief minister sim khia kini ka kam ka bai dei bat kani ka tourist spot ka ban ong ban khang na keli ban pasti ban sha shu bat shongker ki hi ban yo ban penstet no ya ke jing dawa jungi